khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Chanlok Dkhar, uba dei u Chairman jong ka Arts and Culture Committee Seiñraij Jowai, mynta ka sngi haba kren ha ka jingïakynduh lang seng kut snem ha madan Weiking, u la kynthoh tyngeh da kaba ong ba la donkam ïa ka seng ba kan shong hapoh ka District Council ban pynneh ïa ka riti ka dustur. Shisha une u rangbah, haba kren ha madan Weiking, u la kynthoh da kaba tyngeh da kaba ong ba lada pyrkhat ba ki District Council ki dei kiba bat ïa ka riti ka dustur, hangno ki pynneh ïa ka riti ka dustur, ki la die lut ïa kata ka riti ka dustur. U la bynrap ruh da kaba ong ba ka la dei ka por ïa ka seng ban shong hapoh ka District Council ban pynneh ïa kine ki riti ki dustur. U la bynrap shuh shuh da kaba ong ba ki MDC ki ïaleh election ban long MDC tang ban bamsap. U la ong ruh ba lada ka District Council kam lah ban ïada ïa ka riti ka dustur, ka la dei ka por ba kin tied jingkhang sha ka ïing bishar ba don burom ne ban leit sha Delhi ban dawa pynduh noh ïa ka District Council. Nga ïalade nga sngew ba ha kine ki sngi nga la duh thiah ban pyrkhat ïa kane ka bynta. Ngam ïoh thiah shuh ban pyrkhat, nga sngew ba kane ka jingai bor ka jong U Blei ïa nga ba nga lah ban ïeng pat hangne ban kren na ka bynta ka seng la jong, na ka bynta ka niam la jong kaba ngi ïeit tam ha kane ka pyrthei. Ka niam ha pyrthei kiba bun jan ki long hi, ngan ong sa shisien, ka niam ha pyrthei kiba bun la jan baroh ki long kiba da seng hi da u briew. Ka niam Khasi Niamtre ka ïapher bak la bak na ki, kumba ngi la kren shakhmat, kumba nga la kren shakhmat. Ka niam kaba la ai hi da U Blei, kaba kha ryngkat ïa ngi sha pyrthei, ka long ruh ka trai jong ka bneng jong ka khyndew. Mynta ka pyrthei ka la sakhi lut ïa ka jingwan hiar u Hynñiewtrep u Hynñiewskum lyngba u Sohpetbneng. Ym don riewstad ha pyrthei ban ïatynjuh bor kat ki jong U Blei, ka jinghiar ïa kiew na bneng sha khyndew, na khyndew sha bneng ha kiti ki por ka dei ka mayan Blei. Ym don scientist, ym don riewstad kiba lah ban proof. Bun ki jingthoh, lada phi pule ym don uwei ruh uba thoh uban ong ba ngi wan na u Hynñiewtrep Hynñiewskum, leit tang da ki briew seng ki jong ngi. Kiwei ki riewstad kiba leh research sha ka jaitbynriew ki ong ngi wan na kiwei pat ki jaitbynriew. Kata ka long kaba bakla. Namar ngi ngi wan beit, kumba la kren u rangbah shakhmat, ba ngi wan shane sha pyrthei, ngi wan ryngkat bad ka niam, ryngkat bad ka niam. La kumba 3000 snem mynshuwa, 3000 snem mynshuwa, kine ki Jiw ki la thoh ïa ka kot niam ka jong ki. Kine ki niam Judaism ki la thoh. Hynrei ngi ngim don kot, ngim don sla ban thoh ïa ka niam ïa ka rukom jong ngi. Hynrei haduh mynta balei ki rangbah, ki tymmen, ki san, ki ai ka duwai ki phirat, ki ai ka kñia ka khriam, ki ai ka dingshat ka dingkheiñ. Ka dei ka bor U Blei. U Blei u ai ha nga phi. Lada ngi long kiba shaniah tylli tylla ha U Blei, ngi ïeng ha ka hok, U Blei un ai ngi ka bor. Hynrei lada ngi don ha ka met ka phad jong ngi, lada ngi don da ki kam sniew, ngi don ka jingpyrkhat ka bym ïalam lynti ka jaitbynriew ha ka lynti kaba dei, U Blei un ym ai ka bor. Un ym ai ka bor da lei lei ruh. Haba phi leit sha ki nongkñia, peit bha ïa ki nongkñia. Kumno ki nongkñia ki leh? Namar u don uwei u paralok jong nga uba ju ïathuh ïa nga kita ki kyntien, uba la khlad nangne ka pyrthei, uba ju don bha hangne Riewseng, uba ju don bha ha lum Sohpetbneng, u ju ong ïa kine ki kyntien ba lada ngim dei kiba khuid, lada ngi bat ïa ka pylleng ban ha ka dingshat dingkheiñ ruh, kan ym pyni ïa ka daw, kan ym wanrah. Hynrei lada ngi long kiba khuid, shi kyntien u kren, kato ka long ka hukum jong U Blei. Na kata ka daw U Blei u pyni ïa ngi ha ki dak ki shin. Ha ki dak ki shin U Blei u ïajan haduh katta katta bad ngi. Te nga sngew ba ngi kiba don hangne ha kane ka lympung, hangne ka seng ka snem, ngi dei ban sngew sarong ba baroh ba ngi don ha ka niam tynrai. Baroh ngi don ha ka niam tynrai. Hynrei ka don hi ka jingma. Kane ka dei ka challenge ïa ngi. Ka dei ka jing challenge ïa ngi ba nga ong ba wat ha ka synshar ka khadar ruh, kumba la kren uwei u rangbah, kam don ka jingsynshar hok. Balei kam don ka jingsynshar hok? Mynta ym don ba ithuh ïa ka seng Khasi Seiñraij, ym don ba ithuh ïa ka niam ka jong ngi. Mynta ka sorkar India ka ong ban ai ïa kata ka minority. Shano ka hok? Shano ka hok ka don? Peit ha ka census mynta kine ki khana summary ki ong ba ka niam Khasi niam tre jong ngi ngi don tang 11%. 200 snem mynshuwa, 200 snem mynshuwa ngi don 100 la ka 100. Hynrei tang hapoh 200 snem ngi don mynta sa tang 11%. Ki jaitbynriew Jiw hadien ki hajar snem ki la pra ki la spread. Hynrei 99% na ka 100 ki Jiw ki dei kiba don ha ka niam tynrai. Balei ngi hiar haduh katne katne? Namar ba ngim ïeit shisha ïa ka jaitbynriew. Nga ong ba ngin ïeit ïa ka jaitbynriew, buh da ka niam ha khmat. Namar ngi ngi buh shadien ïa ka niam. Ïa ka niam ngi khlem buh ha khmat. Te nga ong hangne ruh ba kane ka love jihad ruh ka ktah haduh katta katta ïa ka niam tre niam Khasi jong ngi. Ngan ong la kata ka kyntien ka love jihad. Na kata ka daw nga ong ha ka shongkha shongman ruh ngi donkam ban pyrkhat bha. Namar ngi wan hangne ban pynroi ïa ka niam Khasi niam tre. Lada ngi bakla ha ka shongkha shongman ngin shah khate. Na kata ka daw nga ong ba la dei ka por mynta ruh ba ngim dei tang ban ïakren kumne, ngi donkam ban mih ha khmat jong ka pyrthei ban pyni balei ngi don tang 11%, ka sorkar kam ithuh ïa ngi kita ki minority. Kam ithuh ïa ngi ba ki dei ki minority. Kine kiwei ki long ki bam arliang, ki bam armaloi. Ki Scheduled Tribe ruh ma ki, ki minority ruh ma ki. Shano ïalam ïa ngi? Te nga kwah ba ki rangbah jong ngi, ki longkmie, ki samla, ba ngin ïa pyrkhat bniah ïa kane ka kam. Na ka por sha ka por ngi ju ïakren, hynrei ngim poi shano shano ruh. Nga ong mynta ngi donkam ban pynïeng noh ïa ka daw lyngba ki nongshad nongkheiñ, ki tymmen ki san ki jong ngi, balei ngi long kumne. Ngi donkam la kumno kumno ban ïoh ïa kane ka minority ka jong ngi. Dang ha kine ki sngi ngam lah khlem ban ïathuh ïa phi ba don uwei u paralok jong nga u ong ba ki wan na Delhi nangtei ban wan wad ïa kita ki minority. Ban wan wad ïa ki minority ha kane ka jaitbynriew jong ngi. Hynrei ha kata ka seminar ki wan da ki 500, 600 ngut ki shong, ym don uwei ruh u rangbah seng jong ngi uba don ha kata ka jaka. Haduh uta u chairman jong kata ka Minority Commission u la sha ïong ngaiñ. Na kata ka daw nga ong ba ngam kwah ban ïathuh bniah shuh ïa kata, tang kata kumta ngan ïathuh ïa phi. Hynrei ka la dei ka por ba ngin ïakynduh kyrkieh ban ïa pyrkhat na bynta ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Lada ngi pyrkhat ïa kata ka riti ka dustur ka jong ngi. Lada ngi pyrkhat ïa ka dustur ka riti ka jong ngi. Mynta, mano ban pynneh ïa ka dustur ka riti jong ngi? Ngi ong ka District Council kan pynneh ïa ka dustur ka riti jong ngi. Katkum kata ka Sixth Schedule jong ka Constitution. Hangno ki pynneh ïa ka dustur ka riti jong ngi jubab? Lada ki don ki MDC hangne ki lah ban jubab. Hangno ki pynneh ïa ka dustur riti? La die lut ïa ka dustur ka riti ka jong ngi. Mynta kam la dei ka por ba ki riew seng jong ngi kin shong ha ka District Council ban pynneh ïa kane ka dustur ka riti ka jong ngi. Ki ïaleh ïa ka election ban rung ha District Council tang ban ïa, tang ïa ka bamsap. Ki la jah lut kine ki baroh kiba don ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Na kata ka daw nga ong ba ngi donkam ban pyrkhat kum ïa kita. Lada ka District Council, ngan ong ba lada kam lah ban pynneh ïa ka dustur ka riti jong ngi, ka la dei ka por jong ngi mynta ba ngin leit sha ki court, ngin leit sha Delhi, ngin leit sha Supreme Court, ba pynduh noh ïa District Council. Ka la bha ban pynduh, ai ba ka seng jong ngi, ai bor ha ka seng jong ngi, khnang ba ngin pynim beit ïa kita ki longshuwa manshuwa. Te nga ong hangne ba ngi donkam ban sngewthuh ïa ka bor jong u Lakriah kaba nga kren. Ngi donkam ban sngewthuh ïa ka bor jong u Syiem Synriang. Kine ki dei ki nongseng ïa ka niam Khasi niam tre jong ngi. Ngin kynmaw ïa ki man ka sngi. Mynta ngin buh da ka nguh ka dem, ngin kynmaw ïa U Blei u Nongbuh Nongthaw, ngin kynmaw ïa u Lakriah, ngin kynmaw ïa u Synriang, ngin kynmaw ïa ka Lisan. Ma dei ma ki kiba pynheh, pynkai mynta ïa ka niam Khasi niam tre jong ngi. Te mynta ngin ïaid da ka nguh da ka dem. Baroh ki tnat seng kiba wan hangne, ynda phi leit phai sha la ki jong ki shnong ki thaw, pynïeng da ka nguh da ka dem, ngin nguh da ka dem ïa U Blei Trai Kynrad Bah Shisien kum ong ïa phi, hadien da ki 3000 snem ki Jiw ki lah ban wan ban sha ka ri la jong, ba kin bat ïa ka niam tynrai, ngi tang 200 snem. Balei ym lah? Ngi donkam ban lah. Ngi donkam ban don kata ka mynsiem kaba shynrang kum jong u Kiang Nangbah. U Kiang Nangbah u khlem surrender. U Kiang Nangbah u khlem pyndem. Ha ka sngi khatduh kaba u ïeng ha u Diengphasi u ong, phi kwah ïa ka jingsuk, mih na ka ri jong nga. Ai ba ngan synshar hi ma ngi da lade ïa lade ïa kane ka jaitbynriew jong ngi. Ban duh ka niam. U Tre Kirot u ong kumno, U Blei u ong kumno. Ïa kito kiba ïap na ka bynta jong U Blei ban pynneh pynsah ïa ka niam Khasi niam Tre, u ong ïa kita ngan buh ha khlieh tam. Ngan buh ha khlieh tam. Na kata ka daw ngi donkam ban mih mynta kum ka jaitbynriew, khnang ba ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kan sa khie im sa shisien. Te ngan pule ïa ine i poetry iba nga ju sngewtynnat shuwa ba ngan shong ba ngan kren. Jingthoh jong u Mynlong Radon Singh Berry ba nga kwah haduh U Blei u ong kumne. Kaba ne ka nguh Blei ka long ka niam kaba dei ïa shynrang kynthei ban piam. Lada phim bat beit ïa ka niam tynrai, la i kur kumno phin sharai. Ka niam ka long ka tynrai pyneh rngiew, ka kur ka long ka tynrai kmie long briew. To ksoh ïa ka niam to bat la i kur, tam ne duna la kata la ba kur. Ka niam ka long ka bor ka trai nongsam, i kur i long ka doh ka shyieng ka snam. Na kata ka daw kine ki kyntien jong une u Mynlong ba ngi dei ban ïeng ha ka nguh ka dem. Ka dei tang kane ka nguh ka dem ïa ngi mynta khnang ba ngin lah ban kiew na kawei ka por sha kawei ka por. Te mynta ngan ai khublei khatduh ïa phi baroh, khublei seng kut snem ïa phi baroh ki riewseng kiba la wan na jai na jngai. Ka miet ka la wan reng itynnad ba phi ïa shong beit, phi ïa shah, phi ïa sngap ïa ki jingkren jong ki rangbah. Te nga ai khublei ïa ka Seng Khasi Seng Kmie sa shisien ba phi la ai ka lad ïa nga. Bad leit suk leit saiñ ïa baroh ki para riewseng sha la ki shnong ki thaw ki jong phi. Ngim dei, phim dei ban duh mynsiem. Donkam ba ngin don ka jingïatylli. Ka jingïatylli ka dei ba donkam eh. Lada ki tnat seng ki don khyndiat khyndiat ha ki shnong ki shnong bapher bapher ruh, ngi donkam ban leit kasi ki. Kum ha kito ki por ba nga dang don ha Nongstoiñ, nang nga trei ha Nongstoiñ, ngi seng ïa ka Seng Khasi hangtei Mawlong Myna, ngi don tang hynriew tylli ki unit. Hynrei mynta tip ki don ne kim don ne ki Seng Khasi Mawlong, ki Seng Khasi jong ka South West. Mynta ki la don haduh 40, 50 tylli ki la mih. Na kata ka daw ka jingkhie im jong ka jaitbynriew mynta ka la don, ka shong sa tang ha nga ha phi ba ngin ong ïa kine ki kyntien ba bym dei ban ong ba ka seng kan leh aïu na bynta jong nga. Hynrei ai ba ka jingkylli ngin ong nga ngan leh aïu na bynta ka seng. Khublei shibun ïa phi, seng kut snem thymmai, ai ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu kyrdoh ïa ngi ba ngin nang heh ngin nang san. Khublei shihajar nguh.